Kilat pathai kubor prepare kila ai ka jinga thu lupa da ka basu antat na ka banta ka election MLA arjar pulai ya ka ba ka result an pen bana hak tarik Lber arjar pulai ki puai lak sau po hajar sau spa san pulai ngot ki nong snong ka jala na ki san pu khandai tli ki constituency laj no ka so yong constituency kila yo ban pendap yala ka kamram ban jied pen thmai ya ki nong mi khmat jongki men ha ka phnyo tarik rumpang arjar pulai Kat kum ka jing ken ka jing wan ki nong tap vote ka long prapusan point iwe hinyo persen klem ki postal ballot Henry tugin pai pat shaki life santali ki constituency ki bahap hari Ri Khasi Jaiñtia bat kum no ka ni ka jing ken ya thulupa kan long na ka panta ka ni ka election Nanar tiang constituency ka jingken antat ka kdo ba ka NPP kala ban job klam na ken sting pat ya ka jinga kun persa dau kertong klam seng kum joru ki kertong na ka UDP bat Congress na juai constituency ka jingken ka kdo ban job ka NPP wat la ka jinga le persa ka don ba na ka liang ka UDP bat AITC haraliang ka jinga kun ka long ka pathan ba hapeng ka NPP BJP bat AITC Kat bah mo ka yaw bat sut nga saipong ka jingkmi lanti ka long ya ka UDP wat la kan don ka jinga le na ka liang ka Congress bat NPP Hakli riat ka jingken ka kdo ba ka jinga kun ka long sanpo hapedeng ka UDP bat NPP kat bah amlaram la antat ban job ka UDP hapedeng ka jinga le persya da ka NPP Namahati constituency ka jingken ka kdo ban job ka Congress bat na nong po pat ka UDP Hajirang la kdo ban job ka NPP na ka paong pat kan don ka jinga kun persya da ka UDP bat Congress sning laong baka jingkman ka don ya ka Congress wat la ka jingele ka don na ka liang ka NPP UDP bat VPP roy ka jingken ka kdo ban job ka AITC wat la ka don ka jingele na ka Congress bat NPP Namaw ring kneng la kdo baka jingkman kan day ya ka UDP haring kat ka jinga kun na ka NPP bat AITC kat ba pentorum kra la ken baka BJP kan job wat la ka don ka jinga kun persya na ka Congress bat NPP Hamaw lai constituency ka jingken ka kdo baka don ba ka jingele apadeng ka UDP NPP VPP bat Congress kat ba ka East Shillong pat la ken baka NPP kan wan ha ka board wat la kan haban ya kun ting bat ka Congress Hanot Shillong ka jingken ka kdo ba ka VPP ka don ya ka jingkerman tang ba kan haban ya kun bat ka BJP Congress AITC bat NPP West Shillong la ken antat ba ka NPP kan job hapadeng ka jinga kun ka ba ya khat ba bat ka UDP Na South Shillong ka jingken ka kdo ba ka BJP kan wan ha ka board kat ba hamlim constituency pat la kdo ba ka jinga kun ka don hapadeng ka Congress NPP bat UDP Hanong thamai ka jingken ka kdo ban job ka AITC henry hapadeng ka jinga kun ka don ka UDP lem ka NPP kat ba hanong krem la ken ba ka jinga kun kan day hapadeng ka UDP VPP bat NPP Hamau plang ka jingken ka kdo ba ka jinga kun kan long hapadeng ka Congress PDF NPP bat UDP kat ba hamau senram la ken ban job ka BJP hapadeng ka jinga kun ka ba khat ba bat ka UDP lem bat ka NPP Nashela ka jingken ka kdo bakan job ka UDP wat hapdeng ka jing kun persya da ka NPP kat bah pen ursla la ken bakan job ka NPP hapdeng ka jing kun ka UDP lembat ka Congress Hasok ra la ken bakan job ka PDF hapdeng ka jing kun bat ka UDP kat bah mau kun ro la ken ban job ka PDF wat la kan don ba ka jing kun persya da ka NPP HSPDP bat UDP Hamai rang la kdo ban job ka UDP wat la kan don ka jinga kun bat ka Congress Hamau that raishan la ken bakan job ka UDP wat hapdeng ka jinga kun bat ka NPP lambat ka HSPDP Hanong stan pat la ken baka jinga kun kan day hapdeng ka NPP bat Congress kat ba haram rai jerngam la ken ban job ka HSPDP hapdeng ka jinga kun bat ka NPP na lor kurtong klam seng Hamausen road ka jinga kun kan day hapdeng ka NPP bat HSPDP kat baharani kor la ken baka jinga kun kan day hapdeng ka UDP bat BJP kat bah mau kurwat la ken bakan job ka UDP hapdeng ka jinga kun persya da ka HSPDP Congress AITC bat NPP